Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kakasi Students Union Central Executive Council CEC hakasita regunai tong arajar arpun riu kala let ban kendo yau menteri rangba ka jelau Conrad Kesangma hastiat guest house Shillong banyakran halor ki arpautli ki mat ki bakaseng kalabo hakmat ka sarkar bandawa jingeda ya ka jela bat ka jat ban riu. Habakran sekilat pathai khubor hadin gajia kendo u President ka KSU Usamla Raymond Karjana ulaong bakawai ni kimat ki bakong san e kadai ka jingdawa ban pentrei kamno ya ka line permit ILP haka jella. Ulaong bakat kum ka jubab jong menteri rangba kadai ka mat kadang don mentaha ka sarkar padang hindrei ka sarkar jella kandang yai bot dien bat ban persyang ban pen urlong yaka. Nalor ka ILP ka KSU kala ban juru baka sarkar jella kadai ban pentrei kampura ya ka Meghalaya Residents Safety and Security MRSSE. Bat ban bu no ya ki kerdap talasi haki jakarung bat jakami ban pet ngor ya ka jingwan rung ki mender. Kaseng kal ai jing motru ba ka sarkar kadai ban penrung su iki kattu kat ni ki kendon thamai hapo ka Meghalaya Residents Safety and Security and Migrant Workers Act arja arpo knang ban pen klanch usu ya ka jingada ya ka jella bat ya ki trai muluk. Usamla Raymond ulaong baka KSU kanam hun tang da ki jingkular lani ki jingkran jong ka sarkar bat maham balada ka sarkar kamla ban pentrei kam ya kini ki an ki baka seng kala dawa ka KSU kamban si ban shimhi da ki sin jam ban thau ya ki rukom trei kam bat ki an ban yada ya ka judgment real khasi bat ya ka jella Meghalaya lawan ni ban kendu UCM abede bagi apotli ki mat jingdawa jo seng bangla pa hakas ni penskam hakan doktorik lingba kamil bat hakas pratrik bat daga limbak shti hard copy di kejingakran galong kabal khamjorong khandiat bat kebun imat imalaikan kebaningkong imalaikan syai ya kemat kebede bat ka jempetrekam no inline permit ya keba nakaliang dusiam long ba kani kadangdon ha kani kemat jong ka central government bat nakaliang ka state government kani persang kani tendu ya ka jingkhang jong ka central government banyu bertekam no ya ka LP hani ka jela jungi analor jo ka LP ka ba ar ngai kren chupang ka jinglong jingman jong ka MRSSE hani ka jela jungi kumbang lai saki hani sni balet kladon ka kubor ka bangi iling ba lat patai kubor social media ka dei ban pengkala ya kata ka felicitation center market rodang na kaliang jo seng inamla ban ngidum sya banda ailat ya ka nonu ka kenhun ni ka sarkar ban penkelai ketika felicitation center sya kata ka food court maku mangitip hi kani ka an kalong ka an kepala penmi na usam arja khan rio bakalong ka kepala slam ba ban penrekam ndai na kaliang jong usiam la penpau ka tu ani ki jinge ka bayde ba ka jing ku bat ka central government bat ka jiyo jingbet na state no governor ndai ngilakan dak basai ba dakum noru idon kam ban kwa ban ino ya kata kajing pentrei kampura ya kani ka entry exit point MRC bat haba nyo ban pentrei kam ya ka MRC mud idon kam kita ki kherdop ki ban talasi MR kam kita ki kherdop kam don jingmut ban pentrei kam ya kata ka MRC nalor kata gladon ru nglaikan ru sepang ka Meghalaya Residential Safety Migrant Workmen Act arajar arpo ya ka ba hagstam giwalet na kaliang seng ngila ai ya lagi jimut ban penrung biang so katuan ni gi an katuan ni gi kendon ha ketika an krang man penklan ya ketika an hendrai songsi pat banong ba ya kaniru ku benta hadu mentang pat la ban i ya kata ka jungtri kampura jong kani ka an ban kaliang dusiam ulong ba persyang ban ya pentrikam ni ka an namar katkum ka jingmut ka jinon kam hi kalong ba tang banda ba ni don kaman yo ya ka police verification jong itu gibriu inong bala di buan nakabar jela syakni ka ban bala syani kari wa it jongi bat nakaliang jong ka sarkar klap diang kata bat ngangit scam ba ngin sai ya kata ka jinglong do long snam jong ni ka an hani ka jela ka jongi hani sini nalo kita ki bro ki bun ki issue ki ba ngalai keren bekentup ya ka reformation haka education sector, health sector, nangta ka sports policy,
bat ka reformation haka MPSC bat kiwi de nak kalian kaseng ngiju long parking ngiju long arka nak ka por bat ngiladip kan syai ba hadu mata menehi ngimpad I henu ki an ki ba mante lakam ya ka jungwan ko slek jungwan rum ka slap jong ki mender kan kari ka jongi abangi kan ya ILP ru ngiyo ka jubab ka ba kiong ba karangdan ba state ba central government ngikan ya ka MRC ru kami ka ju ka daw abangi kan ba ya ka migrant workman act ru kami ka ju ka daw di ka ka pangikoan kan syan kalian kaseng balada ka sarkar kamla pa pendri kami ni an banyada ya ka julong kerpang jo ka jat benri ko jongi kaseng kambansi ban lehi ban pendri kami dekian ki bala ban pentikna bala banyada yala kari ka jat benri dia kidon kimat kiba ul assurance ban bala ban penbet ha gini tayo kani kisngi kidon kimat kiba don kam banda ban binap som perkat ba koi nagi mat ke ba ngilai kran ke di halor ka ST order 1950 ha bangi I ba buan ba ki wei pat ki jat benriu kiyo ban enjoy kata ka liberty ban ya jinglong jong ka riulum hakani ka jela ka jongi but ya kani nglat kan syai ban kaliang jong usiam long ba hadin belai opriang ya sti jongi haki benai akan rutrik operatik jong benai ladap inform ya komiti haban klik dau deputy chief minister Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya